Yesu kinra jonga ngadon jim yang lensi bapet yami halor ding pna katmu kajing sotri hadu kadni mesha shitam banyap ijaburam mid kut min sim Lord Calvary banyap namar jogi Kajing puli na ka kitab Exodus kalenang kabakat ar kadikhat kabaningkong rubukra katway kat sa Utray lakaran ng Moses badu aron hari Egypt une ubnay un salong na kabanta jungpi ubas dang ay kiway pat kibanay un salong ubnay baningkong jong kasnem na kabanta jungpi kia tho haupa Israel baro bahagas ngi kabashi pau jong une ubnay way bu way urang ba un shim way kun lang brod kat kum ka yeng kikpa jongki way kun lang brod man ka khamat yeng balada kano ka yeng ka kendiat brio kat ban bam ya way kun lang brod tiu tau rang ba un ya so lang bat uba marjan yeng bat u ban biang brio kano way ula ban bam pin kenya ka jingbun brio na ka bantau tau kun lang brod u kun lang brod jung piu day ban long batlem ushan rang ubala shisnam karta pila ban shem ya u na kilang brod na kiblang pat pin ri u hadu kasngi ka bakhat saw jong one ubanai tad enda baro lang kipai ba Israel kinya penyap yala kiblang hakapor jan mien nang ta kin shim khandiat kasnam bat kin kelan ya ka hakirishot jingkhang baro arliang bat hakishokat jong ka yeng hakiba kiba miki kin ba mi ka do hakata ka miet kabala shus ang ringkat berkupu klam tiat berujur khang kinya ba mi ka hakane korkom pin ba mi ka bat kisengkai wala panpo ki juti halaki kijat bat uding do halaka kti bat pidei ban bam kerki eka kalong kapas kha jong utrai nabangan yait lang ba kari Egypt hakata kamien bat ngan sho yap yeu khun ningkong baro hari Egypt ujong ubriu bat ujong umrat bat ya baro kiblei jong ka Egypt ngan satian bishar ngalong utrai kasnam haki yeng bapisyong kanlong kadak na kabanta jong pi pada habang ayo iya kasnam ngan yai light na pi but enamuan hiar kano gajing penstom mat penjat epi haba ngasyo ya kari Egypt kane kasngi kan solong kasngi jingkan mau na kabanta jong pi but pidei ban rakhe ya ka kum kaniam karukom hau trai pateng pidei ban rakhe ya ka kum ka hukum si junom các tiền trong utrai kasam si spa khan riu ka khuri jong ka jing kerku ka long ka jing yo benta hakasna mukres kumno ngamla ban siu ka liang utrai na ka banta baro ka jing le sebon jong uyanga ya ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot karpat ya kerteng utrai ka khuri jong ka jing kerku kalong ka jing yo benta ka snam kres kano ka bakador ki khmat jong utrai kalong ka jing yap ikiru kho jong u ushakri jong me ngalong u khon jong ka shakri jong me melalawi ki jing khom jong a ka khuri jong ka jing kerku kalong ka jing yo benta ka snam kres ka jing kenya ngo antrawa ngan khot karpat e kerteng utrai ya ki jingkular jong ngahau trai ngan pendem hakmat ki pa jong u baro ka khuri jong ka jingkerku kalong ka jingyo benta ka sna mukres ka jing plena ka shti ban kong upalus baku chang kristan ha korint ngalio pediang na utrai kata ka bangla IT pateng ru happy Potrai jisu hakata kamiet balashat kalai u ula sheme kupu bat enda ula dep aingu ula kedia u bat ula ong kani kalong kamet jonga
mala ai na ka banta jong phi tole ikane ban kan mau yanga akaju ru karukom ya ka khuri ndala la ba muong kani ka khuri ka long ka jutang watmai ka snam jonga tole ikane na ba kata sin ba phindi eka ban kan mau yanga namar kata sin ba phin bam yo ne ku bat phindi eka khuri phi pen bancai ka jingyap utrai tat adu ba undawan tak tiang jong utrai ka jing puli na gospel ba khoi kat kum yo onis kalanong ba khat lai ka dikhat ka baning kong adu ba khat san Hasyawa ka jing kawai paskha jisulat te bakapor jong ugala poi ba un ino ekane ka perthei ban le chok pa baula ye yala ki jong ki baladon ha ka perthei ula ye ki hadu ka bakun bad ha ka por baki ya bam jan mien haba ukso yulala tersot aki dono du Judas Iskariot ukhon jong Simon ba un shat kalaya u jisu baula te bau khpa ula IT lot eki baro aki kti jong u ban baulawan nau blai bat ba un salik phai shau blai ula yeng nakata ka jan miet ula lot yala ka jan kop bat ula sampiar ila di da ka taulia nang taula the ha ka tabor berluas dang ban sai iki kejat jong senran jong u bat banyat perkheng iki da kata ka taulia ka baula sampiar teulawan ha u Simon Petrus Henry Petrus laong ha u kotrai mensaj iki kejat jonga jisu la jubab u ya ka ka ba ngale himla ban su tho manta Henry pin su tho hadien u Petrus laong ha u menom sai iki kejat jonga lano ru jisu la jubab u ladangam sai epi penom dan bencalem hanga u Simon Petrus laong ha u kotrai wat sai tang iki kejat jonga Henry iki kti bat ya ka khle jonga ru jisu laong ha u utau baladep sum dan kaman sai lai no iki kejat jong u Henry ula khoj na dong shadong bat philong ki bakhoj Henry dan baro na phi namarula tep la pa u ban chet kalai u nakata ka daw laong baro philong ki bakhoj endaw la sai iki kejat jong ki bat ula kop biang ya ka jan kop bat ula syong biang hala ka jaka ula ong haki hado pisotho ya ka ba ngalale hapi pikhot ya ngau noi kai bat utrai bat pi ong ya ka badai namar ngalong shisha kumta tela da manga utrai jong pi bat unoi kai ngala sai kejat jong pi te piru pidei bania pensai kejat mar kaliang naba ngala ai hapi kanuksa ba piru pidei bande kumba ngalale ya pi ke gospel jong utrai